now. Uba Albert Maring usamla traishnong nari boy ula penpau yak jing songkya jong u haka bayade bat ka jing penslam ban penbena yak result na ka benta ka jing penrongkam haka district selection committee lani ka DSC kabala sa teng na du usnem ajar arpho habaya kren bat kilat pathai khubor uba Maring ula penpau ba ka jing penslam jongka kalawan ra yak ka jing kta ka bajur yak samla hadu yak ka bor perkhat jongki tikumta ula pan jing shai na ki he sarkar bat ka jing penbena no mardor haka bayade ka result jong ka DSC. Anda slam por hadian pat ke kapan pan dau dikan. Handrai nyuma. Kerman bahkan namlong kumta. Kajing pat bat kajing kentu. Ya ke sarkar lembaga DSC. Ban penstat kamkloi kat bala hakabedai bat ke recruitment proses kenang ba ki samla ki bela don kata kajing krang kajing angnut ban yo ya ka kam kajam kin yo kalat ban longkum kin trai ban pendap haki tenat bapar badon hapuk ke distrik Kajela Meghalaya kabala jutip kum